Tika nongrim ka bang yeng hang ni kalong ba lada kini try try khasi kadon capital city jongi tigaro kidon lada yo ya kata capital ngipat kijantia ngin sadit tidak kata kadao ke bagan nongrim bang yeng bangi dawa no ya ka sumar capital khnang ba ngin yo lang kaju ke development umbayo kini perlok garo pat khasi kata gabai ka point ka banakong manakaling jongi kijantia student union yeng kapa a kumbangi yo i bahpo jantia idang guna bah ki development lagi phai na duk ke health sector education sector anta lagi phai sikidu kini bentar ro idang guna da barok gilian ti na liang jongi ke jantia student union bat ke government hi barok ko bai kitip ba ka main revenue jong ga state government of Meghalaya kibun bagi yo na po jantias ti kidai ban perkhat bha lada ki ai bha ye ka tura bintak bintar capital bat ye ka khasi shillong kum ka main city capital kidai ban perkhat bro ba nangno ki yo ye kini ki revenue ban shna ye kita ki capital jati ti ginaliang jong ka jantia student union ni banjur bat ni jing kata kanong rim ba lada jia ba ka government of Meghalaya ka ai bintar capital ya ka tura kiro kidai ban ai ya ka jantia samarta khnang bakanam don kata ka jing la siliang mat bakanam don kata ka jing no siliang ti tang kata hi ka ka pon banakong panaglian jong iga jantia student union ye hadin ba MLA beron burom jong ka tujuan konsensi ila mat perang na benta kaniga samar capital ti ni nang liang jong ni ka jantia student union tangga wei ni dai ban ai jingmut sha i MLA ba i ong ba lada kita ki NGO dan kita ki riupat ba ki kwa shisha ya kaniga samar capital balai ngiro ngim kwa but sekabai ri ong ba ka syong ha government ban raya kata ti nagaling jongi ki jantia student union ong tangga wei sha kini ki nong mi kmat badon burom jongi ki badon kumbanyomut ki ba mi kmat chika sembeli lada pidon chisha kata ka jingkit klik na benta ka jantia hills hi bro wei pidai ban sim hi ka jingkit klik marwai mdere ban up no pai ba lani ban ngap no tau NGO ban dawa ya kaniga nong ba aliur chapo jantia hills but sakawero phi ki badon haka position jong MLA lada ye kutura gila ban ai capital bintar kum kanong ba tlang jong kutura phim sngau rem yana di ba pidon haka position but phim don ro kata ka jing kit khli na benta ka jantia hills jongi ti nga ni na galiang jongi ka jantia student ngin ong dag bashay but ngin kren shay sya ka state government barok kawai ba lada jia ba government karai ban ai nong ba telang ya nong ba tura ngin liang kaseng ngilalong ready but ngilalong ready ba pai ba jong ka jantia naman kini ki jing dawa ki wan no pai ba ai naman ni kidai ki nong yalam jong ka jantia hills ni wan chakman ban pensngau jo government bat ada government ka ai bintar capital de kultura bat kimla ban ai sama capital de ka jantia ni nang liang jong ka jantia student union ngin penlong ke jing khi ka bajur bat kabala ban jam shadu put ban yung snam ro ngin long gi bala kre ni na liang jong ka jantia student union mila shong isi meeting but mila rai ro daga wei ke jingmut bangin saya kando shen ye chief minister beran muro but ngin sabu ro daga jingtho khanang bagani ka jingdawa jongi kanlong ka ba shong nong rim but sakawei ro ba naging jongi ka isi ngin shim takatahi ka senjam ba ngin jam be shaki government
nang ba kin kin skill ye kata ga jingdwa choka sengchungi